kumno ba pin download ya kini master khnang ba numi watermark te hakni ka video nga hin kai phimata step by step ba pin download mo namar ba la da pin download ya oni kini master hapo play store teng umi ya ka watermark umi itu kini master ka video ka jong phi te phinle kumno khnang ba kinom itu gibriu mo la da phi edit hu kini master ne kino ki up mo te khnang ba gibriu kinom itu la ne khnang ba unumi watermark te ngin hikai phi kumno ba phin download khnang ba phin yo pe jau kini master original mo bade pe original nomor ba ting la dang isim na play store ngi yo he kini master tamba te nrai la dang yo ro mi watermark te nrai nga hikai phi mata ba phin yo pe yo original kumno ba phin download ya kini master original ting lek bi ngana muslim ring lek bi khindiat cha ka screen recording mo te ap ngan play kan ka screen recording junga khniat ngan pin ibe phi direct te page mo page mata mo anda phila play sebu phimut ban download mo te philek na google lek na google te phin si sang ne mo te phin tho ang ne pade kini master tad phi tho ba without watermark mo IT pe yang ne without watermark te chu tho ba without watermark te anda phila dap tho kumta mo kini master without watermark te phin sis be hang ne te anda phila dap sis phin I kan hi ka wana khman hang ne te kan ne hang ne phin click hang ne mo te to ba phina ban page pe de mo teng le se ka phone ge jong phi kam mi hang ne mo te phin page pe de mo phin scroll support mo kan ne ka size jong kan ne ka dang dai tang kan na chispa khadro MB te kan ne oi kan ne ka kalau la long nam ta mobile tama ngin page ba kham pen he khandiat kade hang ne kan he po pe de mo persang klik nang kan ne po pin check ken ke kita ka ba kham klan MB mo te ka ba kham klan MB kan ne ka tolot MB plus te ngin page pe de sa kan ne po kan ne mo page pin page swa sa kan ne po ne pin check ta mo te da kemno ka tuk ba nungkong mane ka la biang ndai ka ba kham biang phi ka de kan ne mo kan ne page kan ne te kham biang ho chen ne kane phila I hang ne chispa sa polai MB page mo kane phin sa ai hang ne download hang ne phin click mo click hang ne download te da click hang ne download automatic la page kane hang ne ka la mi hang ne phin ai hang ne download anyway te page phi kan mo man ne mo nga hikai phi step by step number ba nga sa kwa ban hikai phi step by step khang ba phin ithu mo hajin sha dai ba phi click direct page mo kane ka ban kong hang ne phi I mo kane hang ne ka dai dang chispa khan do MB te kane le ka kham tlot te hang kane hang ne kane ka balai hang ne bo tho hang ne mo phin check pa de ka MB mo ka jing klan jong ka kane ka up mo kat no te kane hanak tak mobile ka biang kane mo kane ka ba chispa sa pola MB tang nang ta ki ba ring da ka mobile ki ba ban kam da ka mobile ndai ki ba kham ki ba ban kam da ka camera te phila ban wat da ba kham he pa de ka MB mo te ndai nak ta jo phi ki ba ban kam mobile tang ne la biang te phin sa download ngala hikai phi step by step te phin hapan nungkong du phi ban tho na play store jong phi hab tho page phi I hang ne mo kini master without watermark tam ta ro phi la tho tam ta ro la long te phin sa size mo phi tho kini master without watermark te la mi hang ne phin page kene pe hang ne phin check pe page kum kene man kong ne kene ka dang page kene hang ne ka dang tolot mo ka o kene ka de ka la wan ban kong mo ta ka la wan hang ne te kane bi kane phin si lan phin wat ya ka MB ka ba chispa sa pola MB kata ka biang nam ta jong phi ba phin download ban edit video te nrai page kum kan page biang computer khandiat kum kane ka mane ka na kane ma page khandiat kum kane hang ne mo kane tang chispa mo phi mo hang ne ka size kane tang chispa khan riu MB te kane kam pat biang mo nang ta jong phi te handrai kane ka ba don chispa sa pola MB kala kam biang mo te phin sis be jak jing sa ka one be hakmat lada phila sis phil lada phi tho be tam kini master wa watermark ka ban be khmat te phin sa chu download te na phila download te phin sa la ban edit video mo phin page be kam na kong na kam ta ka jo phi ban page be ya kane ka up size sang ne chispa sa pola MB te phin sa download ta kane
te tangane try pila sutu nam ta kane ka video te off na kane ka screen recording te nga try pila sutu ngan put na kane ka video te la da pim pat chai la ne pim pat sutu bha te hoi la da pila download te pin happen install pada yo app mo phepan install yo ne app pin klik hi to andala download pin siu klik hi automatic ento te pin sa install pada pin sa la pada ban yo tama lada pidan itu way shubu pila download Play Store phepan delete chwa mo phepan delete chwa ya to barim bat pin sa download da upathmai nomor ba lada pibu tu barim ong ba tu barim nomor barim pila download na Play Store sa wan be uju hi tu barim te pin delete no chwa mo delete no chwa pin sa download pada da une bang hikai phi kini mastar buat watermark na Google na Chrome mo te pin sa download une ba jadi klan ke bumut ba kene ka chispa supply MB mo kene ki klan ke de chispa supply MB te pin sa download da une te pin sa perchang mansina video dan edit video how ne kini mastar une best bahan ta jumpi te takane ngan perkut na ke video Facebook nang ta jumpi phila page kene ke video phila ai page ki jing hikai ke jonga ho ajuli natip ba ki duna ba ki ba page kini ki kum kini ki video nomor ba ting la setang ki badan kam ki page kini ki video handrai ngapriak subhanam ta jumpi la wala dari kendiat ru ba phila yai sha sitam ba phila yai page ki video ki jonga te khublis bun nam ta jumpi ba ngi scam ro ba phin ai ke jing kersan nam ta jonga da ka ba phi subscribe ba like ba share nomor ba phim re banting mo la da ngi subscribe ka YouTube channel ngimran kam ban siu pisa tang ban subscribe ta su click subscribe ban like phim dan kam ban lo di ai te kum ha ka Facebook te tang ta hinga try phila su thu hi te khublis bun nam ta jumpi ngai sa sempat aku bai pada ka video